Like kam belai multiple job vacancies ki jing pentep like kam kumba khandai tali la bolang hakanika video ka bamanta ki dan jing pentep kum ki kam cafe assistants ki kam nong shed nang ta ki kam accountant kam multitasking service ki kam junior coach senior coach nang ta ki kam computer technician bat kiway ngin ya pa gene ke jing pentep ha ki thop repair ka panang yat kan ek video ka wai hadin ka wai pan hagan ka thop baneng kong la bolang kini art li ki pentem kadai partly kadai hi bla pentem da ka Meghalaya weightlifting association kadai baneng kong ka Meghalaya kadai ka kam bla pentem ka appointment ha contractual basis nakapenta ka post junior coach but senior coach ki bala bantap ki dai ki kan thai la na kisan rang ki badan kaha ka preng kasnam khat phra hadu sap kusan snam bar ki badan ya ki qualification badan kam kila bantap ya kini ki kam kajing siu kadai nyau pusan hajar naga banta ki junior coach bat silak naga banta kas naga post senior coach man banai ya ka interview kin pelong ling bak online interview via zoom ha ka apply tarik banai Januari ar haja apan riu nadu ka por khatwai baje mastap hadu si baje no phai sngi phila ban kontak ha kito ki number khandai ri wei san wei lai sau san nyau sau bat khandai nyau sau not lai ar lai san bat khandai pran riu lai not ar lai nyau san not Tesakan ka way ro kadai jimpetep na ka Meghalaya weightlifting association ka khor application ha kani par ka post kadai na ka benda ka system contractual post jo ha ka post ka bakartang multitasking service ki bala bantap la bandai kisin rang bat ki kintai ki badan ha prang kasnam khat phra ha do lai phon nyosnam bat ki ba pendap ya ka class 12 nang tak banang pantrai kam computer bat ki bat nang badon ya ki certification ha ka sports management Takito badon ikini qualification kila ban atan ya ka walk in interview ka ban pelong ka ban salong ha ar po ar tarik bena Januari ar haja pun riu ngado ka porsi bajen khatwai bajen no men step ha ka Meghalaya weightlifting association office ka badan ha po nong po ta ka jingsi udai lai pausan hajar manu banai kito kidai kidan kito ki number bala buong to kidai hi kijo ki number ba pihak kontak kanang banyo jingtip ba company ha ba dai pat kini ki jing pentep kini artali bla pentep da Meghalaya weightlifting association temanta pat ni pat saya kan ga jing pentep akan ka top ka ba ka jing pentep dot light ling la bolang kani ka wai ba tho kam cook arngot don kam cook arngot ha ka restaurant ga bakarteng bayahun lang restaurant badan ha po la thala bo jawai kawai de jong ka Indian cook paratha nang ta roti bat sabji bat kiwai nang ta skawai pat cook man shat iki mithai haki dai kita ki Indian sweets item la ban supon hau khandai lain riu khandai ar khandai lai khandai ta sakana wai pat ka pha hiring cook dan kam cook nam da kawai kap cafe ka ban hapo lai mukra man apply phep suba WhatsApp ya ka CB jong pi shau pra nyo khandai sao ar san pranot a pasakana wai pat ada ki jimpetep na ta sales scale mentrai haki wholesale bar retail store hapo shillong kibaran sansnam amdona sansnam experience tekba ko apan thap ki la ban pha ya ka biodata jong pi ha ne number bala WhatsApp number khandai prasan riu non riu not riu laisa tekene ide jimpetep lat kam ha ka thop ka bar kana ka thop balai pat ibu tanggane he ko ke pentep ka kam balai kadai cafe assistant we looking for cafe assistant ki jalan kam bala ban trai bat ka team ta balong trai shitam trai minute balong discipline ta balong kit khia ya kam ki badan experience bat ki refresher ke la ban tap pen tap da ka ba pha ya ka resume na ka CV jang phi sha ka to ka email ka bakar tang smokyfallscoffee@gmail.com sana ka thop ba bot ki jing patep artaling la bolang kani ka wai ka ba tho don kam computer technician na ka banta ka dukan computer ka badan hapo mat pran do computer technician na ka banta dukan computer ka badan hapo mat pran
แต่กิโตบัน two wheeler driving license บัน license บัญญาอาชะคะเวลาบันปอยบริตาจองพีชากออฟฟิศจองกับ Tech Direct หัดจองจอง SBI ATM Mission Compound ฉลองแต่ละบันพูนหรือหักตะกินำบานริว not line not r r but not line ริวสาว r sun sound ริวเวนริวSekarang kawai part kadai ba ong looking for smart candidates nam taki post ba pair ban ha po shalong san spa bat ki incentive ha po training hadin training bat ar pusan ajar sejrong phila ban kamai tak bala pass matrix sejrong badan ha po live post nam phila ban phai be data chongpi shuwa ka sngi thoding na do ka por khat ar baje ha do ar baje nam phai sngi halai lower lai shumia te number ro kila aiบาเพ็นพูนบาเต็บคำเนี่ยอุได้อุพระลายเยาอันริวสาวอาร์ลายแต่กินในกันเด็กจึงเป็นเต็บลายคำบางอย่างบุลังหากันในกระทบกับมันตาถ้ามันตั้งเนี่ยเป็ดสักกันในกาจึงเป็นเต็บลายคำเส้นกับไว้หาในกระทบบักขัดดูก็ได้จึงเป็นเต็บนักเมกลายคริกเก็ตแอสโซเชชันKam bala pentep kedai ka accountant tarik kado kedai arpau kandai tarik pena Januari hajar penri pentap. Tikam day kam Meghalaya Cricket Association invites application for interested candidates for the post accountant on contractual basis kedai contractual basis tangkawai hikalai. The kinsaje kajing siu kedai kum ka qualification but experience young candidate. Kadai on contractual basis kibla pass graduate ka commerce and related professional degree chartered accountancy course and worst accountancy course management accountancy but kiwai ke technical discipline kila ban apply gitu kiba don komba 100% marks a graduate but have done ro amdonai ka prasnam relevant full time work experience hake accounts function the essential experience and skills kila po knowledge of accounting regulations procedures working knowledge of GST TDS and other statutory remittances the hands experience Tally QuickBooks other ERP software and the proficiency in MS Office suite and Google Workspace software now the candidate should display strong attention to detail and have good analytical abilities nang ban kran English tang ta kitu job responsibilities kla thong to tang ta selection process kila patai hang to kandan lingbang nengkong ta ka ba short listing ya ka CV nang ta hadin par kit sakhot nang ba ki short listed CV sakhot nam ta ka interview kiong bakin khamji ya gitu badai nong shok shlong jong me Meghalaya bat kin khamji to show kin jit tang itu badai nong shok shlong jong Meghalaya bakin khamji ya gitu ki badai na po shalong tarik kado kan mau de arpau kandai tarik bena Januari arajaran penriu tenang ta yeki shortlisted candidates nang baka CV kin sapentip nang baka email deban apply phap supha ya ka resume bat ki weki kor sabran kam shatok email Meghalaya Cricket @gmail.com nang ta hap para hard copy su apan poi shatok office address Meghalaya Cricket Association Polo Ground Shillong 793019 Tegi nek dai jepete plat kam hika jepete plat kam mengla pulang hanik bir yom ta khub lai shibun ya phi barok la pait